Shubor nakaslem jong Nongtrei Hima. Nongtrei master role casual hapo ka office jong ketan agriculture hapo ka chatri jong ka joint action committee master role workers union ha ka arpu sautrik urumphang araja apun riu kila penlong da ka jingelang banyakren ha ka bayadei ber ka jing penbiang ka jing siu ya ki Nongtrei ha kini ka jingelang ka union kala yo ru banyakren ya ki mat ka bakongsan bat kerpa nau director ka agriculture bat na ka sarkar Jylla banthau da ka agriculture department master role workers welfare board Bakani ka welfare board kan don no ha kani ka tanan agriculture namar ki Nongtrei master rule ki bon bha ha kani ka tanan bat kani kan pet ya ka jing bet jing bang ki master rule khamtam ha bapang wisdom bat lada don ka welfare board kan yara piki uba kru el pariat ubade u advisor ka union ulai thu uba kalawai ki Nongtrei master rule hapo agriculture ka don ha ka jing artin bha khamtam Yaki Khun ki kti ban penang pen start ki namar ka jing seo ka duna bha batling ba ka ni ka welfare board kan wat lenti ban yarap iki Khun ki Nongtrei master rule ha ka baidei bat kani na kalyang ka union kala let ban ai da ka jing tho sha u director ka tanan agriculture bat sha ka sarkar Jylla bakin pentrei kam hok ki an ki bala manjur da ka sarkar shu kilai kren ru ba ha ka baidei bat ka Shuti na ka banta ki Nongtrei master rule ki ba shatlap ba ki babun ki Kmie batrei master rule anda ki yo khon ne kha khon kim yo eka Shuti ringkat ka sha ot tulop bat don ru ki badu eka tulop bat kan eka kta ka bala bu jingkli ya ki Lada ka Jylla Meghalaya ka dei ka baburam me ki Kmie bat shim jat she ka Kmie Hynrei Kyndit bantip ba ki Nongtrei master rule kim yo Shuti Mtakas janmen ngidon gidi gaji kendo lang jong ki Nongtrei master role ni casual po ka ni ka office jong director jong ka agriculture ka hapo agriculture ka dan horticulture but ka research kada bangi alum bani keren ni kini ki Nongtrei master role hamne nomor ba hadin mingila ya keren habaro ki district ki badan ka Jylla ni kendo ya ki master role ni lab ba kadan ka jingna ha ka jing penbiang ha jing dei bat ki jing siu ya ki Nongtrei po agriculture nang tapat ka wai pat kadon ka hadin ki la song that kim don ka ero ka jing sewe ki ne ka jing artin ka lawai ka joki nang ta kadang ha ka ne ka jing kendo hang ni aga leng jong director ag jing ai bor ka ju ni la yo ban ye keren ye ka wai daga mat ka bang santam kalong ba ngimut ban kerpat no ya u director but ka government of Meghalaya bakin establish ban thau no ya ka ni ka agriculture Department Master Workers Welfare Board. Kani ka welfare board kadai bandon no hangni po agriculture namar ki Nongtrei master ki pon ba hangni po ka department. Lang ba kani ka welfare board kin pet ya ka jing bet jing pho jong kini ki Nongtrei master. Kalong ba ya ka jing yo kom kunuksa ngan ba ki Nongtrei po angni kin lada ke pang sitam imdan jing yarap iki dari thia hospital gi haban siu na pala lada ging don kan ka welfare board kan siu ya kata ka jing yarap namar ka scheme jang ki government of India ki bon andre hang ni ngikwa balang ba ni ka welfare board kin pentri kam ya ki scheme ka ba arpat kadai ka EPF kadon ka employee provident fund ngikwa ba kataro kadai ban trikam langba kan ka welfare board namar ka jingdon jong kan ka welfare board kan yarap sikat da ya baro kinong Nongtrei master role namar ha ka jinglap ka jongi kum ginong ngilap ikendo ha kan ki jinga karan ka kalawai ka jong kinong Nongtrei master role hapo agriculture kadon ha ka jing artin ba khamtam ki Khun ki jong ki Khun ma manta baro ngi be ni kwa ba ki Khun don ka jing pule ka ba khamsha khaman Hynrei ka jing yarap iki ha jing like tuition ne ban pen bahasa syo jing pule kim dan lat ti namar ka jing seo ka dai tang mentang long minimum ka long 100,000 maximum ka long arpwe jar sibenai Hynrei ka jing seo pat kaduna ten ta ka daw ka ni ka welfare board ro ka dai ka kamram ka jong ka ban wat kilat kelenti namar ko mabalong hapo forest department ka dan ka forest royalty nakato ki forest department ro ki dai bandon hangni ro ngi sneu ka don ka ki scheme ki bala ban yaram te ka jingira ka puli ka puthi ro kandon ka jingira ka pisa khanang bagi Khun jong ginong Nongtrei master role
kenam sir shu kalawai ka jongki kinyo ban pau lang ha kata ka pule kumbalong lam ki wei pat ki khon jong ki tek babiang ka tulop ne ka jing siu te na lorang taro kini ginong try master lang bani ka welfare board ka ngikwa ban ong ba kidan ki ba yo ka jing pang ha ba tre dan ki ba tre ha po kper ban rap uso ban sombai ndre cha pom ga wat ne accident halanti ban tre ki khlat na kamdan jingaram ne kata ka damat kane ka kamram jog ne ka welfare board kane ban wat ki lat kalanti ban yaram lada don ki ba ngadi ka accident bat ki khlat pon ba ki tre te kane kata ki bokong santam ka mi kwa sakawai pan kat kum ngilab ka government jong ka Meghalaya na do ka nyutrik July arjar arpho kana kaliang ka finance department kala ai ka order kala long ai minta bagi masterol de ban siuman lau bunai bat kapisa ka de ban rung hagi bang account hapo shpau tarik jongu bunai bami ngai kumba pau hangni hapo agriculture kapisa kiyo andala kun u bunai ba ar ne la mi u bunai ba lai hangta kin yo u bunai binang ko ne u Januari hado menta kadang don bi tho don pat yo te kanne nar kadaw ko long ba ki trai hang ne lamba ti scheme tare kita ki scheme haga ni ka order jong ka finance haji sa kala krensai ba no gino ginong try master role kham tam ne opo agriculture ke ban summit ke list jong ki master role khnam bagan long accountability chapo ka finance kin tip bat kin IP sa lai banai haswa ban poi kita ki jingsio te kani ka order kat kum balong imat ka kham try ka mang ni te na ta ka daw ngi na ka leng union ngi kan ni sa ai ngi akrem ta ka sngi ngi jingela te bangin ai ka jing tho ya u director but government Meghalaya ro but pentrai kam hok ya ki ai ki an ki bela pass na ka government pentrai kam ya ki jing tho te ka jing save le kita ka wai sa ka wai pat ka jing dai bat ka jing yo Shuti ngilab ba ki babon hi nong trai master ki long Kmie anda ki yo khon kha khon kim yo ya ka Shuti ne ka maternity leave bat ka jing save ro dan ya ki dan ki khap lai ngi yo jing tep ba ki long Kmie ki yo khalong anda yo khalong la kut to bunai ki dai ban save ki full payment na ka taka tulab ndai rang shaot chpeu sni anla la ki yo har banai bero dan ki ba haban do ro ik tulab tikane ka khta hado mi ka jingkali hangi bala daga Jylla Meghalaya ka jungi ka burom ki ongi burom yi ki long Kmie ber ki kan thai ngi sim ka jaj ka korna ka Kmie ndai ngi Kyndit mantep ba yangi ki nong trai master kham tam ki long Kmie ne ki kan thai ki ban song korim kim dar maternity leave haba ka government of India kala ai ki kala ai kalong mandatory ya baro ki nong trai bala ki dai ban yo ka maternity leave and benefit nam tan riu banai bat ka jingsi pe ndai tang ka maternity ndai ka paternity ro usen rang u yo ka korem jong o ka yo khon udon go ban yo sim Shuti ro kat kum ka jing tip jong yo Shuti ro khat san hado lai pusni naga banta ban sumari khulung bat ka to ka korem jong te kini ki Kyndit ki bai sakawai ka ba ngi Kyndit ban tip ba ka RCW pitip ba ka government of Meghalaya man holi banai December kala ka cabinet kala pliang ya kata ka kito ki master ba tai chpusnem chaneng ki dei ban yo ya ka group D post mat ki chowkidar ki mali ki cleaner pian ndai kum balong ya ka ne dang ha ka ne ka government ka pediang ba ka dei ban trai kampura ki officers jong head of department ki dei ban pentep ye vakansi la don ki post na thalli mando ba dei ban yo ikini dei tang ki nong trai masterol ki bala long senior ki ba pala di ki husnem na ka yo RCW te kane kum ba long hangpo agriculture department ngilab ba mensua ya kita ki post ki ba ladan ki bakan si hapo juai nuksa la juai ka don ka post ka balaj ka coast chokidar usinier udah ina po garo health ndre te ba pli na po garo natura ha pan le join schedule te kane kam dei ka procedure ka tum ka jingte ni dei jing sa le udai ha po tura udai ben join ha po kan si turai makan like district wise ladam kumta balai kan dan ka district selection committee tahlar kane ngi kwa ba kane ka department agriculture bat ki bai ro ki department ki dei ban pen ba
Batrai kam hok kat kum ki kendon bat ki an ki beradon lupa. Te ngimban sigi perkat menta kembo chief minister orang nginang up yu bum khat yangi ngila pengkre bandan nak kador barba kaban long khat new tarik ubanai march news nim ajar pun rio hang the po state central library auditorium aga barok kinong trai master kini kendo banang ta ngindang perkat ke kasinjam ladau chief minister khat yangi Lada ibangin bod ya ka dustur jong ka sarkar Jylla mi asorok tin la thingin sakhat karenya pe. Bagi ko abangin bod ngin hapanda. Hynrei ka jingsa ngim kwa syong kita. Ni ko ban pentkun ba pendok ni ka dustur jong ka sarkar. Yakhi asorok mi ngim kwa syong ngin ya kar. Tatang kata hai.